shim khajna bean hak surok ki bangiya na du na West Castle ban poi shuru shari boy te kajing lut jong kapisa ke bangi ai ha kini ki kadop lum khajna kolong sitrip ka kali gayat ka shongdor jen khat khandai arpo jar sitrip te galakta Aisyah ya ka kamai gaji jong ki babu ki try trok bat kumju jong ki driver but kidon ki lenti ba teng haba nakaliang jong ki driver ki mla ban siu ya kini ki jingpan pisah ki jong ki kidon ki por ba nakaliang jong kini ki nong upgrade ki pen ya ki bor ki jong ki don ki ba berngep bersit don ki ba penjot ya ki kali don ka ba ki sei de ki tiar penasau don ru katu kat ni ki gate ki ba ki don ban wai de kini ki ba khambyang dak nyong khamdon kham em ba ki pen iru wat de ki tiar penasau ku ki pistol ba ki we terter ti halor kani ke jing so sat ba ke jing janjar jong ki try trok bat ki driver association ngilaya kun ya kani ke issue na du arsne menshua ti ngilaya suki ngilaya kat jingla ibor jongi ti finally menta ngilayo ya ko order ka balami na government ba ban close no ya borok khoi ki toolgate lani ki chegit ki bodon ya ki haki surok jogi national highway lani haki major road jongka kani ko ka jala ko jungi te nakaliang jungi nga ya persang ban pentrekam ya kata ban ila ajing tip ya ki para drivers lani ki para try kali ki jungi ba ngimde shu ban siu holor kani ko ada handrai hakini ki arta yo menta ngila mat sibun ki jinga ngila persang ki kata don ki hadin balayo to koda nginum siu shu ki don ki get katu kat ni kila kini ki jaka krong pisah kila sange no hendrai jin adu menta ki dang bun khamtam jong ka konsil ki dang pen ibor be dang pen jenjar be ya ki drivers ki jongi khamtam ki por men bit ban berngem bersit badaka bor ban shim ke ban pan pisah na ki ti don ki kep ru menta kini gimit ka don ki jingjia ru ba la po hadu ka jinga mensa ti nakaliang ngajongi ngimla asyu ban sya ya kani mo bangiyo ya ko order na ka state government kala ai ko order syaki deputy commissioner consent jo ki district hendrai kingi iba ki DC dan kita ki bor sarkar ki la syu ai ya kani ka jingtho syakini ginong upgate bagini tool gate tamkum ka jingtho hendrai hadu menta kamud ba ki kan pentrekam ya ka an kum bakalong ba ki de ban close no ban pesange no ya ka jingkrong pisah ti don teng haki konsumsi wise mo kidan konsumsi wise kimla aban le di sha on record ki phone ru baki akran ba kinut ban kam ma kani kade get jung emily ti teng don ki por gap ya pen ibor ngam pen i to ko order jung emily kum ta terter te kisdang no ban penwan no da kawe da ka a ti ni yu iba ni kwa ken bangin wan hang ni kum ka association ban se ban penpau no media ban karpat ya ka sarkar haba kala ai ko order ban ong ban khang no bara khoji kitul ge kadai ban pen i da ki kam ke magidon hateng ki ni i ba ka sarkar tip ka statement gumdo ba ka shpenmi proxy be ni ko ada ki shpenmi ko ada hande ki ban try kam ya ka ai kidon ki kap ki ba ngilap kum ha ka git hapo lat moreng ni don ki jingkom kata ka ba jingya be jungi para members ba gim ki trok ki mieng shu ban siu khajana te ki police dak police post ki yang nang tu ban penyeng ikali tak kamut ba ki mis